Kublai vi baro ki football fan sa kani ka video ng nepi kendiat hai Shwa ba ka Spain kani le kai final persya ka Argentina nagliang jong ki fight ba nagliang jong ki parabangin jong keri Argentina kila pelong jing duai hai ki ying mani kila duai kerpang namar ki babun ha ki keri ki dei na ka balang Catholic kila pelong ya ka jinga seng kila pelong ya ki jing duai harangkat ki father ki lengdo ki ban kinyamas ban ki pelong ru ya kamas ban duai kerpang na kamenta ka jinga le kai final hapden ka Spain bat ka Argentina nang bang ka Argentina kan yora biang sanchisin ya ka jinjob how news nem ajar apandrio but kendiat habangi phairu sha ka jinglong jingman jong u Lionel Messi ngui u Lionel Messi udei u briu u ba jui bat u briu ba smart barbor ban le chi jing yaseng udei u briu batip yoblei ba de namar kata chisin ba uni u player ba khau jong ko perthei u table ju mit chabneng ban aingu ya u try nong thau namar ka jingla jungu ban ai ka sap ka tolen namar de u play balapan ko bori u phi ba sap ya kani ka video ru u Lionel Messi ulong ba umlong ai tang u breu de ketika mon jong u play ka de ka bor ke jong blei ka bala sut ha ka jingim ke jongu ha ka baulala ban long baulong mata ha ka baulala ban long wei ne ki player ki pau ha ka perthei te de namar bau blei ula I them semiu bat nagata kadau ngamla klem da sngungu ngamla klem da aingu ya unong thau bla ayanga kat kani ka long rinyang bangan pau shaka perthei bat bangan long wei ne ki kluri le kai hakani ke juk ko pamata